Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Babu Ningstar marthong ubaladap shimru eka voluntary retirement service nakakam hikai bat ubadan bentaru benta bat kaseng Congress hapok kan Ningstar constituency ulakut jingmut ban shim yakarai ban mi shakmat ban yakun hakan ke MDC election ka banwan lada kinong yalam ke parti ki ibet ye uban a ye katigan hapakran halor kan ke phang Babu Ningstar marthong ulaong bhaga jishisha kumbala pen pau la bun Tylli kisnam bagi Paidbah ki kwa ba unyakun election Henry nak liang jong shim lapat pediang Henry Mynta ke kenti namar ke jingai kentu jong Paidbah ula shim ya karai balada ka parti ke ibet ban ay ke tiket ula rai ban yakun hakan ke election MDC Babu Ningstar habakran pat halor ke jinglong jingman jong kasan Hima sima hapo Ningstar constituency bat hak jelahi barok kawai ula ong baka jinglong jingman jong kasan Hima sima haba Mynta kamlong Tang ke Ningstar Henry haba persyang bantuat keleng kamtam hakan ke rilum khasi bat jaintia Kala la ni kasur Jong ki Paidbah ki babun kalong ba Mynta ngin Jied tang ki Tylli ki parti kata ka Congress bat ka BBP handai namar kini ki Tylli ki parti kasur Jong Paidbah kalong bakim dei baki benshat ya kano ko parti handai kin Jied pat sayu kertong uban ya le sana kata ka parti kaji sha kembang lapan pau teki klabon Tylli snem bagi lakwa ki Paidbah mani kun election dengan 4 pediang raya mentai ganti te amar kajing yai kentu yang Paidbah te lasim karai ba lada ke parti ke ibit dan ai ke tiket ngalarai bani kun bat ba Hagata kajing rai kumno ke school ngala shimru ya ka VRS ta ka dai ka jing rai jonga jing long jing man jong ka san Hima sima ana dingin Mynta kam long ta ka nong stoin rai la persang bantuat hakeleng kamtam kari lum khasi bat jaintia Kal lan kasur yung Paidbah ki babun kalong ba Mynta ngin Jied Tang ki Tylli ki parti kata ka Congress bat ka VPP terhadap pedeng ki Tylli ki parti kasur yung Paidbah kalong ba mdai ba ki pensyat ya kano parti mdai ki Jied bat sa u kandidat u ban ele na kata ka parti Jini kun kalong kumbu ba kaji kun kalong kumba ya kun football kalong kum yai tenrai kaji pankre ni dai balong pankre ba ka jing job bat kaji gram bat de ka don la ka Mynta nolor bagi tristom ka bata jung thau ka don ti ngong ba ka jing ki phalo jung gile ki we ki sen ka don ka jing split ka don dan itu ba haba ha politik si kalong ila banong ba kalong ha ka jung ka hostal tu balak ko umi no tu ba dang don ka jistom urung ka jinga rung ka jinga mi ka don trenga snow banong ba sos kham ba ni don ka thong ban job na ba ki breu hi kimpat kan tai ya ke parti Congress ong no ha ke ne ke kamtam ladangin ong no si kantin I menen kajing ki phalo juga VPP lading Kenya ke MP election kato kalalong siya bapalat tenre Mynta habang ituat gibreu yung baka election MP kalong gibreu ki Jied kila ai ma Vincent pala la laitem tikilai kajing rekam yung hero tikwa kajing pentamai kumtau habang dai baka MP election upra ulai job keput mila badang tanpa yang kaji kedai berka MDC election pada MLA election yang ire bahkan ketah du kata nama niat tengku paramet niat tengku lawang parakmat bagi Paidbah kita tak kaji kedai Jong kinong ikmat bagi Paidbah kadunda kelipat kan bukan kata ngan ong kumdo kaji mi Jong MLA di lembar bagi nong sign pertai kidon laga Jong ka plan kidon lag jong ka jing yu dan bagi khot ya ka vision
Tenrai kata ke vision ke jong MLA kata ke jong partai le se udon ke jing ban le khamha ya ki Paidbah na ka ba mi no na ka parti kata ngin na mong kum no tenrai ha ka jing dai ber Paidbah pede ka ba haba ula mi no te ba ong kan kata parti ngam don ke jing ui na mar ba ki Paidbah hi ki penjob dai tang ubru hoi ki influen ka bujung ubru ka don tenrai ki ba kambon ki petru kalian jong parti te mata ke mangi im ta ka to ka ne ki don ki bia bot artat kadang dai ga por ba ki de man kemiren ti yo mele ki ba kilo penjob tenrai ngam tep la ka bot ken ai kin bot ne ma du hang ta te ha ka ba ngi pet pe de ki nok tre ko kres dang don keleng ki jaka